kum utrai jaka utrai snong ngade nang the na mawang bat ngaju sajen benta akan wa ki election ada election MLA MDC bat kum juro wat hakal election MP kabalong benta dengan snow ya kaban kentau ya gajing tepat haten jompi bapin nom snow AA ha ka MLA election nadang dem ya kalama jong ka NPP ban ha ka MDC nga sim ya kalama jong sing bat mentapan nga sim ya kalama jong ka kongres ya ka kongres teng ala kersian wa habslen la penjog jai mabinsan istala temendaru kampe aga MP election hi kamgai ya ka banjit ya ubriu ngagai banjit ya ka parti kata kadong rem ka ngayen ka kapor abang ayo i bagi baik ba baro kiya mi kiya telon nagaway ka parti sa kaway pa nray nga kapat ya pi kita shit ya pi kita kemen kita risai sa kiway pa ki parti to da perkhat paha bak da pensyong nong rim baha ka jing yate aga sansyar da kadar ndai hatane ka state ka jogi handrai haka ri ka jogi iba binsan estala iba long inong yalam jongi sathe sateri hadu menta menne bat mentaru ngayen hangne yakaban dan yai tengbiang bain long unong yalam kai ka tau bat kai ka nong rim hangne ti hapos state ngira yakaban kersyat ya uno riu ya kono parti ka bang isnau day ngai nga kapat ya bi baro kinong syong yau kinong syong hat ki prasnong ki be prathau bi yo snau ya kane ka jing yaslok ha kane ka step ha kane ka janmet ka bamta ba phi pinai chala ki jong ki yen ki sem chala ki jong ki snong ki jong phi ba phin ya pertalan ba ha kane ka ar hajar ar pusau bagi dai ya kaban wan ra biang ya kanam ka puram jong ka kongres nagari ka silong sit ka jongi ha ka kerten jongi na binsan espala nomor kata balai nga ong kumpa hangte hapo delhi ha ka jing pet ka jongi ngiya pet ya mobile pabon menta kali yo ya dari mobile touch screen kiyo i ya ka renti ka dontang ardli kata kadai ka surabba ka bangingin yayay kawai ka BJP kawai ka kongres kata ka bala maniyan maniyala persya ya ka ka bamangabat na bhi ka bingitay ya ka banyo ki paralok ki parajor ngaong hangni jet ma bhi ya kani artli kalanti ya giwai ngan na yong damwat nom jet ru kalong ni nrai tang ya kani artli ka parti kabangi kung ki pa ngin ya pet ngin ya khni bangin ya pensyongdor haka jinjim ga jongi simet la simet don menna ki bayalap election hang ni ban jit ya kita ki bala ban pentoy ya phi ki bala ya gaban ice cream ya phi handai gamut ayu lada kata skim kaba phiyo lada kata jing mentoy kaba phiyo ngidang syak rau handai menta ngis ngau thu baka mai kongres ka jongi nadu bangla yo ya kane ka ri India ka jongi kalau sensar klan don ka jingte ka jingkhom klan don ki wei pat kilti hanlai ka sensar ka khadar ka danglong ka sensar demokrasi hapo kari ka jongi hanrai mendapat tam tang khniat ro sana poi sematok bakla tang khniat ro sana poi sana poi sakil mo nang dapat boy sa syakikam kumno ban bisyar ya bi mendalawang ne kombangi layo ya kari kombangi layo ya unong sunsyar kuntaro ngin yai imski ban bot ha kita laya lam yani nadu mensua mendaga ne kabatang na jongi nge patep bon kibala khlap no nre
ngidang sak kenal hadu mentamene ya ka kongres kabala ai yang ka jing lai lu ha ka de ka ri ka ba i ka sungi ba badan buram bano ke beton saudang ngangam dan kubur da pungwai pat nrai tanggawai ka an ya pi bahagan ne da khat kendai tarik mo khat kendai tarik ngin ya mi pada ngin nam arkatin ngin sion ya ka siap ko jongi ha ka sembol jong ka kti ngan ino ya kini bago la don kini kiba nadin jonga kiba khamhe khamsan kim batai khampriya chaphakan nongre jong ka kti khublai